Kakan hon bishari ki film ki blasna da ki kan hon nakaleng ki jilla jong kani kathan jate lamingi lani ka Central Board of Film Certification CBFC Regional Office Guwahati kila ai ka jingiro ya ka wei ka film khasi ka bathamai bala ai kerteng ka Haban Tony halor kerkomsna ya ka bat kerkom ringdor ya ki lom kiwa bat ki wei de ki jaka ba itnan ki baran hari lom khasi ki dikhot jong kani ka board kila ai ya ka sernot ya kani ka film ban pen ino ki cinema hall bat ya kani ka film lasha ban pet tangi ki bala palat khat arsnam shaneng garta ngila asna ini ka film te denadu arjar san ngila pendap arzan ri jing shangi mut ban release arjar kan ri tambah dan ki dalam la ban ker te ngi mut release na man ta arjar kan nyo cega hoti ngili ban submit ka de ka sining kong ha khat artareng te nang tu pa ukhat ban screen ka film de khat sautareng ha kinong sensor ki bade ki member jong ka board haba pe kini ka film jong ite ki ro shai ki ong ka de ka film khasi ka wei ka bala itnan tam nak ni ki wei ki bala adap ban pani ban screen mo ki kan te ki da ai jing ro ki ba ki da thap khati ro par bala adap screen ni ka film ki ong ka ba itnan sha ka long very entertainment ha ki pat ba an ka ilong ka ba itnan sha kan ba kala kam ka story ka long ka ba pher na ki wei ki film khasi ki bala adap ka jing tho jong si bep sin ante na bakim sha ai khna khas nem spo tamba ki sha pat lada ki wan lang bat ki mi kepala ni de ki wan bat ki bhai basem jong ki ka jing tho jong ki nang te ka wan ka long bet ba kadan kum tu ki fight scene ki balong ayu ki balong blood long ki long kidan kita jing snam hang te jing show aktor be ki gang bat kadan ko ka scene ki ba shabat bor ka actress au gang dan kita kijat scene tak dah ngiyo ka UA certificate kamut ba tangki kena ka asnem sejong kila ban pet te ka asnem sepo kila ban pet anda kila yu jing bet na kimi kepala ni lada ki wan lam maki ka jing kri jilti jongana ka film te ngakermen ba kai bangila trementa asnem ni ka film bangin pen isi pat ba ngakermen ba fin ajing kershaningi ban ngakerpat fi ka weru ba sobha ban ajing kershaningi lada ngiyo bachna kam blas shu kinani shikmat kan ki film lada fi ajing kershaningi te ngiyo ban sna shu ki film ba khamba se shu kan nani shikmat bat kan ka film ka weru ngakermen ba kanlong ka ba ketik ya fi ki pat ba bat fin ka ba compare shu bani ki film ki bala ya madde ki film jonga ba manswala ni ki film jong ki weru kan ka story ba per na ba per tam jong ki film khasi hadu menta kai ba pelong yang menta bangan wan hadian sansna bana film ru ngayo story ka ba per sha ka bam pajudan film khasi kan ha film pareng ila film hindi ila hindai film khasi kum ni ka story ni paju ina takda masakloi ban ak hani ka film menta